Liang jonga te kani ka film ka itanat tengah kerpat ikipat ba bakin wana ajing kersan nang ini film jingim te kali ka film Khasi ke ba Mynta hadian jong tu kawai mo ki film ka umat ki lami sakani film jingim te next kan bagi ipat ba bat ka Khasi jongi ba bakin yarap lang ban ajing kersan di ka film wala kata kat ka jingtip jonga ba kani ka film ars mo kala kila up iban release ni ka film te Mynta kila yolat ban release te kan no ka jing sngok keman ba jusnat yang har kunjum tengah ngaklai ban ajing kersan nang ni da Mynta kani ka film jingim tengah ngis kan bagi paradok prasnam jungi bat kinong kersan bat kinong iet di film Khasi baro ba sobha kinong ajing kersan leng kena ba kani ka film bat kinong pendi kani ka film ru kinyo jing dam kinyo ajing kersan nafisia dalam bakin la ban yoshna susu ki film nangis kemar kunjuk kan te lada wan ajing kersan nafisia te kipat kini kinong sna film ru kiyo mensim bat kiyo bat sna susu ki film ba itana susu kan bani kani ka wei ru bang kam sna susu ba itana susu nangis kemar kan kata ki jing mo jonga bangi Phai saya kam sna film ki Khasim ta kharo kila bit la biang em ban ni jor bat ki wei pat ban ya nu jor bat kiwi pat tengam nang ong re kata mo namar kasoh ka budget ma long ka budget jungi kalong kat ni hingi la ban ai te Hynrei ban compare bat ki film kiwi pat ki ba lasna di kroro at least long quality ngila ai te quality ka we bodon kam te kom acting e boro Mynta bet filai kila improve boro ban compare ban menshwa te menshwa bun ba ong mo ki ana ki Aktor Aktress Khasi jungi bun ki bolong ki bo Pule kat Hynrei Mynta te kila khamlong pro Maksud orang lah kamlong profesional mentalong at least long kila kam sim kai ni ka kam kan kata kau ka bang sutrat berak ba kila kam sim kai la long kila kam sim kai ni ka film kan oleh ni ka kam sina film kila kam sim kai but ka acting ni long kelas dang one natural kan kam long suba Pule kat kom bolong mensyo kan kiwi film mensyo ki badang kam mensyo kan habit ngam kata ka jingkhat ka sarkar ya kiwi ngam dan jing bisni ngam dan jing inur ngam dan kata ka jing bisni la ne ka jang pi huin ma ko ngam dan kata inur Hynrei lada pipai khamat ya kiwi ru long yangi ki local ru filiban pet lang kan lada pipai ya ki basha banabar ru ik bana yeng filiban pet lang kan long pinyat habiat lang sendak namar ada anu de long ha ka bakodi fidan kam yangi kum ka sarkar namar ka sarkar mun basna mangi ki pat bahi teladam yangi ki pat ba pimna ban penhun shwa long ki badan hayeng shwa pimla ban penhun pimla ban pendap penbiang yangi te la shale sngi pat long pinjenjar ma fisiai ka sarkar namar lada ngi barok ki pat ba lada ngi mun ni shu kishwa betang ki jong ki wei ki bana ye ma jong kim pet ba kim sumar ba te kan sa jat kan sa para ka sarkar jong fi kam le jong ma te ka karman ni ka sarkar ba kadi ban pet khamat kan yangi ki artist ne ki noshna film ne ya ka industries jongi kadi ban pet khamat kan ban kadan kam ban yarap lam kan ban ya imlang kan long ka sarkar kan yo revenue mengi Khasi mengi noshna film Khasi ngin ya Kiew lang na kawai ka puas kata ka jing kwa jana namar ba lada ka yarap ka sarkar ni ki noshna film Khasi ba kino film Khasi ngin yo jimentai ngin yo kam yo jam mentafi ka sarkar kong no waju ab than na kam sarkari fingen jo megata na thrai pise fi media fi oslo iman kapor na kapor ba kong no sarkar waju ab than kam sarkar abang i mentang isna ni generate revenue la dang isna film komot ni generate revenue la ni generate employment ni kena samla fi menta ka na uju kena kam samla ki bayo kam yo jam hagani ka film ni tang jonga ka film bang jong ki film Khasi bara ki yo bon bayo kam yo jam abang i ai kam jam kam ke sarkar ka di banira long ke ni industries bahkan penhe yang ke industri jungi ba bon lagi samla Khasi jungi la ni ki wei ki samla ro long ki wei ki jadu kan badan kam ki badan sab hagani kam ka jam ba kilat na jisniu kan ya pertegen flay men takum ki drugs kala akrni ha shalong jungi ha kndis tanga shalong ha paroi kala akrni ni ka drugs kai fi dang na ka daw yu na ka bom piang kam dam jam ki samla ki kumar khle piang sinu pechnu ai na sem duna rela da ki samla jungi ki yo kam yo jam wala de kam ber menta pun ki betrai pai menta fi ka pertai menta kam ju pechu pitrai kam ber ne kam bahaya dan kam ka kam sha lada pi yo kam kanu kam ni le te lada ka sarkar ka irap yangi ban penhe ka industries te bon ma ki samla ben yo kam yo jam hakan industries te katakan ka wei te sakui ki khanar ki balayat rumah ni satai ki balayat baklah ka jim joki kila ban Phai namar bona ki artis jungi bona ki banang ruai ki bon ki banang shot ki bon ki banang film ki bona ban ring film ro ki bon ba ki jat pujat ni te kan thair ki bona sendang ki bona banang ban le ki kam kan te gari ka wei ka kam ka ban ai kam ai jam ro kan te ka sarkar ka ban pet bahagian ya kan ka kam industry jungi kan Khasi film industries jadi ban pet namar boleh deki hajar mut ki kena kila ban yo kam yo jam hakan ya kam lada mapi piong waju up kam tham sarkar kum yangi
lani kum ni ka film Khasi jungi ka ba ai kam ajam ki samla ki beransap dan thong kan film dei kan ban ben lani le ben le kho ya kan ka Khasi film industries da ka ba pi bam le bam sit nyau kan ya Khasi film industries jungi pidi ban record pidi bin ai ka ta itu itau na ka liang jo pi da ka bayarap hakanu kanu kalian da bayarap ka subsidi le ne kam tam le da pila ban pachnar ka cinema hall ya kan ki Khasi film jungi nila ban Kiew kumba Kiew ki wei pat ka rila ni ka wei pat ki state ma kum kan ka local film jungi ka wei ka film junga kan sadan Mynta te ngan sa sedang shoot na de how much ka wei how me te artli ka film junga te ka wei ka de jong bash out bat ki wei ki ba produce ki wei kan de ka ba produce de ka production house junga ka de sedang how much how me sorry te ka wei pat kan de how much jong ki wei ki production house tangatai ka wei ka kerteng inspector Haban te ka tu jong ki wei pat pen tip ha ka kerteng te ngamla ban batai kata te ha ka ba khaduhi te ka kham kong san pat ka le chaki pat ba jongi ma ki dong it film ki nong i ki film Khasi jongi bat ki nong krishan na ka por ba sobha ban aj krishan lang bonan pet khnang ni ka film jingim ba iba section ru kum bari producer kum iba ki bari director kum bat ki artist hakani ka film jingim ma kinyo kata ka kinyo appreciation na ki pat ba man da la pi wan pet kinyo man sim shu ma ban le ba shu haki wi pat ki film ki ban sami jongki ma te kadang na ta kada na karpa ne fi se ki pat ba soba ban dawan khnang ban ajin krishan ni film jingim khnang ba iba section bat ki nong ak bat ki ni director borok ki ban hakani ka film kinyo shna film shu nang ni shmat ka ba kham tana shu tangata hi besi kalau siya film ng baitanan pag bay habal kanina kajik pa matamo na punsin hi haba kanina film kalong day kajing steng kabangi iba haklenti ya jungi manlak singi ngi ba kipun jungi sisa ki laklan ila kimi pa ban borami kimi pa kanina film kalong day kajing steng na kamta jungi bagin day ban borami kimi pa ka kajing steng ka ba dan ne film bat kajing kentu jongpi kajing steng ban kong kari ba im day ban leben dan ban iben ime pa ngi day ban long kita kiba komo ban borong ime pa bat kham tam nga so ban kuntu ya ki kun samna kalian ba ikmi pa da ki fresh tom la pa ban penang pesan iki ban penhe pesan iki ban im day pat kan ba bagi di banyak ki ngi day masih kuliah ki batara jumpa dak ba boram iki dak bagi le ba iki ni sumari iki dak la teman ai ka dialog ka ba ketin song khia ha kana film jingim ba filai ban pet Mynta ke dialog ki gelong ba ki ketin ba khado ma jumpa din ba kadin bagi ikut kita babe baka kili Phai bak kimi gamdal show te upa ko ki kan ba kendai kan ba ban iben ki teman de kimi pa ring boram ki kimi pa to ga ne ka film jingim ka dan em ka bantai phi ban penjau umat ne penlung mensim kadang ke bentar por ba ai tu por ba ndal show ki nompet kita setengah ngot setengah teman mo kimi pa kikun kinon por anta kikun kinon por anta kimi de kimi bdi bat pa ngot kisong kisungsi hai tu por ke pen susi ke pen belong ingi kinong pet ba kalau sisa ke ba kapop nam ta jungi ka dagi leben